Hakini kisni lalong concern ba siapang kani ke topik siapang kajing karsin berkajing pedang Dewa Yesus Kristus marwai shimet mdai tang kitu ki bampat long niam ki bampat long kristan ndrei wat kita ki bagi khot ki generation Christians lani ki kristan hiar pateng lani ki kristan ki bakala kristan namar kajigi shongkha bat uneka balong kristan lani na ki wei pat ki dau uji su ya unik kedemas how Yohanes ulakren syai ba badai ban kha absen mdai tang ba la nene la andrei dei ban kha absen. You must be born again. Must. Kata kamu kadai kedon kebab pi hable. Menersi iwan iparalok iba la trei commissionary labun snem syagijaka ke paper kei ke pakta nga kalong ba abaya thu ling ba kot bi tho my journey as a missionary idang tho mata ba wan nakayeng kabari ublay ba bat kabe berkapajang belaklat no labut snem kita ki priyo ki pa ki ublay ki tip ublay ikpali bali yalap kalero bat siya lamini perlo tanah du bidang rit kita ki ba duai kita ki ba testa kali yang mania nadu dang rit adu dah ya kita testa ba kita pendap do baru hot tegba phala kalong ba abia thu kata bai ong ba tat adu bendala puli university bai perlok ni ong atu la khar sine me fi kila yo ke jing khar sin te im sutho ong tambah kata ke jingli kalau pelong ibat perkhat pa bat kila yo lat ban pedang yo Yesus Kristus haka shalom crusade kabala long imat kat kendai ba dropo prana kumnone Takayan North Crusade badai tat andala ila pedang ila yo kajing karsin baiklah terang na dudonot tip shush fang play hoi kumong bajulet ya seng tip rei la batip ki bajulio ki fang play kena perkat bat taski ilang ngam jelio let Bible studies let conference ngam jelio shisho atu au play pentelai ke jing injang bat kelalong ka tiar ke bakrau
kong Daisy khat ngor ki babon phi tho ker kharao wei na ki priyo ki ba ala itho la bon snam ay no perlo but kata nga ong kat i Daisy bawan na kayeng ka kumta ro yo ka chipet shy yo ka chipet kubor yo babon ki kay lingba kataka born again experience ane ka jinge shem markamat baru Jisu ong yo Nicodemus limda kha sien pat yo phi penum yo rong magi beneng Nicodemus uday u no hi kai ya ka hukum teacher of the law de ubreu madai mata unong hi kai unong yala murong ba wa shakri blai hagaliam ju manchua re adien ba priang Jisu oh kala mo bodi Jisu ke kane ke puli bahai ke khot ba u sipango Nicodemus pro Jisu Nicodemus kli ong kamot kumno la ban khar sien Jisu ai ke jubab ka shai re ong kumba kali kabe shano wan nang no ko wan so thu ya ka bor ka jong man se bu ko ba u ya bat balo bun ki de khat ka bun na kale ki ba ong ba kane ke ji khar sien kata ka ba khana ka do ka long jong ka do ta ka ba khana man sien ka long ka jong man sien ka do ka long ka jin kha physical birth na ka kami bre ka jin kha arsien ka jin kha na man sien bre shu ka do an pan khai ka man siem ka blai yap ka pop wadang iklim bangi de ki stan bangi de kata adam don kata ka jikar sien po man se bokoi yo ban rung po ka don hot ka chumi yan pan long ai ka ba ship tien ka long ba de ta ka por chong ka jing shar nong ba pun ki nong atrai hatunga klemle kata akhlem le yalam akham chakri akhlem pulut por ban chakri me Jisu ong amit hoi thi mudur Jisu ong amit hoi thi balai na pe file da ka do la jong file da ka por la jong phim dei ba phi la yo man sim ba khoi ke ai ta ka jikar sien ka ke jin kha na man sim ba khoi ya ka man sim ka ba don hapo jongi ka bla yap ha ka pop death and sin ka dei ta ka por play ka ba man kha bi ka man sim ba dei hang ne ka ka recordor ka jong jingwan Jesus Christ bagi yo kata ka jing khar sien
bagi yo men si bakoi po dono chini pasusi kalong babun kim suthu pasusi kalong babun ki balang ki blikai ilong krista akapor ki balang nak lung penbaptis singi akan diam kepada itang actually kajing penketang kajing diar khun diar kerteng kajing kharsin kade belong dararong lakham he lakham suthu baru kena ritu laban yang disu adio kajing kharsin ladangi batai ha karkom kapakilaban suthu nalai bun sien ho nya ela diru tan ko ngam suthu ang pipang rei dei hakak krusiet jamu sam ke alasan pada kata ke dono jonga pa taka jing sngo spang pop so kya spang pop hoi am dei taka nong tu ka nong thiem ka nong liep breu ka nong leki kam man ki ba pa shbar rei ke jing long pop jonga ka shong kedrayanga ngadong maduki na ngarakot ngarakha brai jaga dikatai aso sarong asmo meng bat bur kita gijing long bril besport ya pengintip kipau gijing long paman jungi nambar lapun lakhai kapok bat kita gijing long kata gijing long pop sinful nature gijing long bril pop kalau long hapo jungi tenrai takada dan kami gijing kharsia dan kami masih menghui ngalai ibun sin ba hapalay lam ya kibrio kiba kumno ru syakata kajing kharsin kelawut kumba akapor bengilong counselor aki krusier kijing sengelap kini kitai kirang ba kiba yang padonot kentai senrang kiba lawan yakmar kila suthu ikapop unse bakhoy ulo pensyai ki pakapop yang padonot teng-tengam ju apsyu ya aduh bon duai tu ngelam alai jan kibrio long broken aduai ki omba ne kong bon ne jing dua jona bagi kita ka jing dua ka de kita bagi khot the sinner's prayer tanggat tuga ni ki steps kawai dan kamban pun ketien syuang bet kapla bangalong une kanong pop barangalapen sosi ime atrai pun sin but along kabrio ka pop obrio pop apla nakata jing long ka jonga taka confession kajing pla yue honest yue kindai kat kita ki baklai ta pop ublei ular ban ma biki pop bat
confession kajing telah ke repentance kajing telah ke bamut shisha data maksyatur telah bamut shisha nrei kum ki beriu ngilaban long week no ano no berita de apa yang Yusuf second step yang Yusuf buat meeting dua jam lah try apa yang me ko ublay uno pen em jang lah malayap lo lum kalbri kas nam jong me sat ko jing par kwa ban yo ya me do not ki jang lah le ka jing khang jo do not au jisu yo wan rong bat ta man se ma khoi do yo ban rong ta ka jing pediang acceptance kapalai kalong ba David khot yo man se ma khoi de apo ba do not bo no yasla no yarap no hikai no ai bor na dong shadong kung ba jisu la kular ha yones kiden nong ki khat sao ado khat ri ter sang man se ma khoi pangit yang yo man se ma khoi yor kita kijing asubha trong ublay trong man se ma khoi kapasao kalong ban ong sobha tho ikaterteng kajonga haka kitab kajing im tho ikaterteng kajonga haka kitab kajing im namar ba nadu bangi pediang Yesus yo long ki khon ki jong ublay kat kita ki pediang yo ban long ki khon ublay yo anes kat sao la klet Ukraine kani lembah di siapa dia namanya ben check the Bible was many as received him to give to them give he the power to become the sons of God jing long khon jing ting khon ka jong ublay tengi kinong pop Romans ka bapsi bapara bangila ban ong yo kata ka jing ko ting khon leng bau Jesus Christ ngila ban ong yo ublay ko don portam Abba Father lani papa jonga kat kata ka jing ting khon din ublay ba krao di kanong ke ba kodor tu katak por ngila long ki khon ki jong ublay bat mo punya ka jing im ki jong tang kita ke steps kla panma pediang ya jing sait kho juga senam nge ya ka jikodor ke senam Calvary pediang Yesus ka donot pediang ben semba kho ka donot bat ter tang kita dem dai tang kursiet kini saya lap ni Rey haka por revival abang yelong counselor kito kibriyo ki barang yo snow yak surkren kibra pek mat he sabat umuman kibla lenyar kibla kertap kasulong kum ka irbe bakla
Tang shia lam ye ki ya kane ka sinners prayer la ne ka jing duai jong ki pop ki like war ru nga lengo tek tengah ong ni talong ka magic knom ta ki like ki jam jai ala experience kata buon sin ala ngo ka je pakhat janga ka long bok tu suj babat iki wapen pat iki wapen tik iki tang la rung wan sim ba ko u hap pet no so thu ni ki bri ngim lai le re ba man sim ba ko la lam ni ki ha kan ga jing doi ki la ka ka jing lang nyar ka stap yang ga ta jing doi ki repeat ki buat ki jing doi ki la war kata ga iki ba pala lo asum reason hala dia ta syarap ki tang ban pala yang rei udah man sim ba ko wala yon rong apo jang ki pero yo to kusut to paman ba pendik iki amla ban jelot kum kita ki experience bakla tang shipo minute el adep sobha de perkhat bha pang kane sobha puli bha la spell ki khot ki bedesh bha tu sinas prayer sobha yalam ki brio sha kata kajins tam so thu baki day ban kharsi ki khano man sim ndai da kado barko dai do man sim ko asyap tieng yo ki babon ki kristan bakhot ila di ki kristan ki balik jeseng ki bapa syabah kum kita ki kristan ndai ki pat tiang yo jusu ki pat yo ba di kharsin ki pat do no man sim ko bat bahawa ke sngi jisu angan ngam itu ya fi ani ka sat baro shjing in man script ni ha ba kot kan shakan tat whereas ki brio ki ba pok tam ba em ka jing em ba thala kinong bua kinong kum nem tai ba kila yo jing kharsin ki yo ban rum ji ki mai ki bne kila long ki ko ni ble ban khot ki da snap ti kata kalong ka ek ba ko ban ba nang banginum do ka hima ki bne ba bangin yo ba ki jing ko har ki jong ble kam man toy tang ka le niam na ba klem dan ka jing kharsin so bhai puli bhas pang jing kharsin so ha pan borom si ba khoi na do ba kharsin udan man si ba khoi abangi puli ka bible nengi ruwa jing ruwa kristan nengi snap ka tingala pe pang insya pe pang itu ya nok ba close blay on see and see I do not see hear and hear do not hear yoi tamam yoi yasno tamam yasno amar baka men siem ka long dead ka men siem ka long kabala
siam kalong layap kamla ba respond pia lap ko ba lap kanaro respond de kata kada ke ba kodor tam ba iwe nangi ila banle kata personal evangelism berkaitan pula non kam bange bun kitien ban yalap ban penduai penjerong kajing si penduai kebasulong pasif itu itrai pada impact dia su rela da kilap pediang dikir respon ki omen siap apa iki kai ki respon apa ki bapak tu dua yang nak jeng dua hi kenapa untuk kerteng cuki ha kahi kitab keting penting ha bakut dai da play gini kitab keting in atau kerteng kejongi dan ya kitab keting in atau idon ya memang sebut but kita belong sisa ke pride knowledge kurin shisha keting kuras bawa shau keting rong no kita balap dian yang tisu kum no penin balap sat khot balap phone ka jain dinan ke bali bat ndai tak kita beli nyam tak masyabar so hade perkat jeliu pa pada dona preng ju phik mampat priang tisu so ha priang tisu oh teng ila syuk hun tah jeng le buat kira kombalang kita pembawa sosi benong ba imutur ba bala perbaptis bidang kelong tak kemak ila long kijang blai empat long nomor 4 yo masih berhut 4 dan hagalong yang kijang blai 4 ting khon yang sobha ba buat kijang blai duai padahal dia sesmet yo nang tasa yalam kiwai kita kibrio po office kiwai yang asam ki paramajan merpa kino kibrio ro yang yo jisu pada yo yang kata jekar siap you must be born again Devan ka siap pati hugai sibuan naik ba pila yo snow pila ban share kene apa share but entire berries apa WhatsApp group amat share nama kibria pun sotro kapor kam dan show ke jengrong no dapat berkre kene number 1 step dapat ya support kiwi mana kau cari tahu boleh sebut